ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka khat Saupra College, Mairang, hapo ka jing peniak jong uba bonus el nongum, kumu principal, nalor ka jing ai jing hikai haga pule ka puthi ya kisamla ki bawan pule haga ne ka college. Menta ka lapai khmat ru ban pensuk ya ka leit kawan jong kisamla pule da ka penbiang ya ki boss. Kabalalong sisya ka jing Kyrkhu khamtam ya ki tu kisamla pule ki bawan na ki long yeng ki ba kham duna haga yo ka kot. Haga step jong ka khat sau terik ukala lengkot arjar arpusau. Usordar jong ka sinong pendeng umyong uba Bornard sa imyong ulap Leit Paidbah saya ka bos kabasan jong ka ni ka college haga ba ya ka ni ka bos. Layo ruban penon kam ban kit ya ki samla pule Kiba Leit study tour how new snemsha Goa bat Kolkata. Kiba layo ru ya ka jing Kyrkhu kurdo na usordar jong ka sinong pendeng umyong haga ni ka step shua bakin mi na college. Ta ka ni ka step nga dap ka jikman ka makrao bani datlang mati ti student jong ka Khat Saupra College habat niya litip benta hak ni ka study tour ka long ki chimtoy na ka benta jong fi niyo I sa giway jaka ya ka perkhat pertang ka try ka ta kaya kayang ka kanyi ka patang bat ta tartar biji jipun jikala ba yin udor bat ka jongi za suku ka ai ka kerdan jaka jongi ba kerdan jong giway Kiwi laki hadu katno mangi dang long hadu katno kan level. Jadi tak nak kata tahu kat ni jelek copi, kalau kita metoy nak kata copi, ha kita boleh kita copi buat mangi cibun. Kita start kita Jepang, mak kita pelit kita smart kita yar kita buat kita ha kita long copi kompi student. Dia nama kata-kata kapan ni pun masuk ai play Jepang itu baru. Bab ni lek tak besok pesan Sata sebuah, kalau kita enjoy, pat New York jing metoy, kata me Pyllait terkata tu kota IP. Ni like nak jing ma, jing mentau, ni poisok poisan, pat haki barak ba Pyllait. Pyllait tu kota IP barak. Nak juga por ngah sekolah ai Pyllait ya ka college. Ya ka management barak oi. Kepala dang kiat susu. Nak ni susu sakni ko bus. Ba number 5. Dan kan bangsan jog ni college. Kalau ka jing darong ya college Kajing sarong ya kini kadong katang jungi, bagani college jungi, rala bandan hadu frontally bus, ban sakri na kapta ki student, jong kini kadong katang barok kuwai, bat ai bagani ka jingdan kini ka bus pesan, kadang yarap susu bat suk pesan, ya ki kena ajmi, bagin wan sa college, bagin like five yang seliyang, malah kesini habak juan na kapta ka jing